Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kakenhun kiu lum jong uba Tiklu Jyrwa Nongkiew lum na apa lumparing Shillong kibalai shimenta ha kajinglai kiu yo lum Thah Draupadi gadanda tu Uttarakhand bat kibala ja Rngai ha kajingtwa jong lum Thah 4 labdien satya haduk menta katkum kijing ajing tip jong Nehru Institute of Mountaineering Uttarakhand ha kasngi palai kakenhun kinong ajing Arab bakentup ya Nehru Institute of Mountaineering ki Sipai India ki pulit ke Indo-Tibetan Border Police, ki dekat ke High Altitude Warfare School, ki Sipai Sun, ki pulit ke State Disaster Response Force, bat ki Bor Sinsha District. Ki layo say khat arngut ki medyap na ulum Thah hakasngi palai, jong ke Henry Utrek Urisau Arjar Arpuar. Bat hakasngi balang ke Santarik Urisau Arjar Arpuar, kini kenhun ai jengarap, ki layo say ya saungut, ki balayap, ki bakentup ya arngut ki instructor, bat arngut ki nongsha hikai. Na perenggi khat ringut ki balayap, khat saungut ki nongsha hikai pentibit hakani ki jingkiu lum. Ukurwa bala pentip syusyu, baka jingwat iki badang sakut ha ulum Thah kadang yai beteng hadu menta. Raya ka jinglai wat da ka helikopter lahaban pinsange no sipor na ka daw ka jingthut ka sun beneng. Ka Nehru Institute of Mountaineering kala pentip baya ki medyap balayo say na ulum Thah on sa penkit no da ka helikopter ha kasngi thot ding ka nyu tarik Urisau Arjar Arpuar kataru la da ka sun beneng ka ailat kumban chupin ka ma hangni bo ba Tiklu ubade udkhat jong ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association ula lei banya shimanta ha kani ka jingkiu yo lum Thah ha ka jalla Uttarakhand da ka jingbei jingarap jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka sarkar jalla lingba ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association, menyimanta hak Advanced Mountaineering Course.